Kane ke jika pikai jong ke shnong lait mawpen peit kita ki mau bahe kita ki klau ki tap bejengam kita wow peit thi jika ke ba ki bri basa ang ne po shnong lait mawpen peit kita thi rum wow jengam peit kene ki mau peit ding jika tho ding no lait mawpen tai ki khot ki briu no shawa briu basa shawa peit thi jika rep ba no lait mawpen sudah sini tai hai tai nang phot loba cha tai ke ya na prek shnong ui pahu ba ke shnong thi jika rek ba tai ke nong chawa basa ki bri basa di no lait mawpen oh kado itynnad kemariang bala sud de kirong jengam blai lo ai kemariang jungi ini shnong ba itynnad la phi kwa han peit kai sne sewan peit han jika itynnad ba wow very beautiful place peit kita kilum kiwa katno ji thiang man peit be jo dut sat pe tai lum sumper amar siliang wow ish kado ji itynnad ji thiang wow peit klau ki petap kisau dong kisau kun lasut de kirong jengam sudah daga mei mariang subhai wan peit kai hasen de shnong ba itynnad ba